kinong patai kubor hadin balawai ke jingyalang jang ke executive committee. Chief executive member ka KHADC uba penyat sing siem uloong bawat la ka council kaladon menta lah nyo post nam tam. Ndre kinong tre jang ka council kem shimlayo e kano ke jingyarap abaklit Pak Sumar habaki panggijitom. Kumta ke executive committee kelasi megarai ban pentrai kamno daga medical insurance daga basoi ujingi takular berke State Bank of India ban penyat cakmat ya kena kam. Ulong bakumba pras pangut kinong tray jongka KHADC kinyo ke jingerap habaki led ban Pak Sumar ke hospital berka council kan penlut kumba katsan lak tengka hak sisnem naga bentakan medical allowance jong kinong tray baro. Berka State Bank of India kan ay ke special group insurance medical package kebalong kalak jingerap kinong tray katkum karta kebetulan. Ulong bala betah ek SBI bagadi menete alok bat ke hospital kebedan ha gejala bat cabar gejala nang bakat omdan kanu ke jeng ek kinong tray ka council habaki led ban Pak Sumar. Namar bala nyo post nam bangila don ya ka district council na langi phai ka jing don kam jong ki staff ki jongi ki officers ki jongi ki noktre ki jongi hapo council kam don ka medical allowance ki kani ka bu jing e bat tang hapadeng san banai bangi syong hang ni ngi lalap buntli ki cases ki jing e ki ba ki wan ki noktre shangi ki officers ki noktre ki ba ngat ha ki jing pang ba e bat ki ba kham jinjar le se bat la banong ha ka long briu man briu ki hab ban yo jing sumar om tang ha social long se hab le chabar ba jela ki hab le chabar jong state ke jungi ban yo jing sumar te ka wanra ka jing ban khia haki ya ka jing lut jing sep te habide bakani nakaliang ke executive committee kelarai ban ai kum ka medical allowance dak ba ngin ya trailang bat ka SBI bank ka ba ngila ya keren la ya slok la shibanai tam menta ya ka kin ai ya ka special group insurance medical package ka ba longkau lat jingirap nam taki employees jungi kum ka kenhun hibaro ngi insure ki hapo jong kanika plan but ya kanika premium baro bay tingka daka executive committee daka KHDC but ya kanika jingmang ya kanika jingmang namar baka ka jing siu yaki ka syongkat kum karta namangila shimlut baro ki details jong ki employees jungi ya ka sngikha but ya ka rata baki don menta te nganshu yathu kindak long ka jing siu ka jungi yaki katkum karta kan long ka medical allowance ka ban cover hakashisnem ka ban yarap yaki habapang bastom hakashisnem ye iwe employees kan long nadu lailak hadu nyolak shiteng hakashisnem kata pak kasyong hakarta joki takadaw nga namla ban ong specific katno kiyo mereka kasyong hakarta kabaki hidon. Chief executive member ula pentebru baka KHADC bak sorkar jala kilarai ban penlong no ya ka monolith festival haka shitarek artarek balai tarek urampang kasnam arhajar arpusau haka kasi heritage village hamoplang. Ulong baka jingshe mekanekarai ban penlong ya kania kata masa hau benai rempang arhajar arpusau kadai namar balabuan pelat ki program jang sorkar jala. Kebentup ke Meghalaya Games, Meghalaya Day, ban ke Republic Day, kiban long ha ubenai banwan. Lashim ya karai by Monolith Festival, jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, ka pamentang ya trailang baka Tourism Department, Arts and Culture Department jong ka Government of Meghalaya, ngin penlong no haka shitarik ar bat laitarik rempang ka bamut February. Te namar ba ngi iba hauni ubenai baningkong kibun pelat ki jing penkreat nak kalian ka state government khamtam kumya ka Meghalaya Games ka baar ka Meghalaya Day nang ta ka balai ka Republic Day bat kiwe ki program tele se ka namdon ka jing thut ha pedeng jong uniu benai kalalengkot benai January dan nak kalian ka executive committee ringkat ka state government ngila shim ka rai khadu ban penlong ya ka Monolith Festival hakashitarik ar bat lai rempang jong snam arja arusau hangte hapo Khasi Heritage Village Moplang. Ka executive committee jong ka KHADC kala syem karai ban rabiang ya ka klan bil hakador bartelang jong ka council nagabenta banyo ekajing menjur.
Ubah peniat sing sia muluang ba kajing temu jong nega klan bel kalong ban peniat teli kikor bat ban penbet renti agar kam trekam ki sengkor hagari khasi. Kam tam habau shenrang uya poika ba ka kenthai ka bamde ka khasi ha ka ba kin ha ban yat da ka tangjat. Usia muluang ru ba kajing ai jat chokpa kalong kumbalong bean kat kum ka khasi Social Custom Lineage Act ka ki HADC. Bat kan yalam sya kajing shong khasang bat ulakan tu ke kenhuan sengkong rempai temai baganwan menekran ban penbet ya kene kaman ngila rai ban IT ya ka executive committee ban form ya ka special committee ban study in depth lene ban ngam kham jeliu shu habi de ka draft clan bill te enrei menta ka sngi ngasoban soban penpau jingkeman bakrau ban pentip syaka ri ke jungi hamtam syaki nong snong ki belum ki paradok personam ke jungi ki kur ki jaj hamtam kini ki sengkur ba pher ki bela angno la slam ba kin yu ino baka council kan yo ban pas ki ni ka clan bill ringkat ba ka jing menjur na kaliang ulat ke jela te habidi ba kani clan bill na kaliang ka committee ka bela clear kum chairman da deputy CM ba PNCM kila dep ban syong ya perkhat habidi kanika benta but nak yang ka isi ngidang hi haka committee but in principle ngila shim ya karai ba ngin paspat ya kanika bill hakanika session ke pemerintah kenang ba ki babun ki jing ki bami haki kur ba pher haki sengkur ba pher kan kanam don let's say kajing yakini ki beriu kejongi habaki dan kam hakanu ka kam jing dan kam jungki let's say habide bakakur nama kajing temu jong ni ka clan bel hi kalong ba ngin yo ban te song ban penyateli yaki kur ba pher hapo ni pori khasi kham tamru ban penbait renti ban streamline ya kerukom trekam jong kiniki sengkur ki ba pher hapo ri khasi kuma pitip habangi phai akabe day bat ka tangjat jungi khasi haba u shinrang khasi uyo ya ka lok bomday ka khasi desi ki khun haban tangjat te kaniru kawai ka ba dan kambhai ka jinge day bat kirang bakur te ka clan bill ka kala batai ba kala benya bhai kita baro